Kani ke jingle jungka sorkar, ke rai jungka sorkar, moh ka baki penpau baki la penher artengka, kalong ke jingle kabari tang kata ka jing penthame lani jing penbit ya upat ba. Man penbit ya kita ki pat ba banong baga sorkar kalale Henry kalong ke jingle le se ka badirpor bat ka bamdon kata ka jingrap ya ki pat ba ki bamat ya ka jinge lada ka sorkar ka smukhya shisha ban weng ya ka jingkit ka bakhya ne ki terpeng jong ki duk ki suk na ka terpeng jong ki rit ki ria ki pa ban blam step ban bamen met ki haban ya khun ban yo jakpo kala dei ban shim de ki we pat ki sin jam ki ba la banwan ra shisha ya kata ka jimen toy ngala ai ya ka we ka press statement na ka leng ka jonga bala ka sarkar ka smokhya shisha ya ki pai ba khamtam ki pai ba ki beduk namar ka ni ka lakta salan sari ki pai ba baro namar ka jing pin ki dor ya ka petrol kanwan ra ya ka jing ki dor haki mar ba mardi kanwan ra ya ka jing ki dor haki ki mar ki mata bat kan kta ya baro ki benta ki badai bat ka yo ka kot jong pai ba te ka kta nadu ka pliang bat ka kta hadu ya ka kpo bat ka kta ya ka trei ka kta hi jong ki pai ba baro koi ka sarkar ka smukhya shisha kala dei ban wanra ya ki rukom trekam ki ba perking hagbri bat ka jing penut phut ani jing pensrowakai ya ka sarkar ya ka pisa jong pai ba pilaban yui ya kerkom trekam juga sarkar kawan kawai ke sarkar haba kawan hakabor kai ke jingkwa jingini kibri kibran haka sarkar kwa ban penbit ban penpho penpeng ya ka kamera bagi syong kan penmentoy yu kata kwa ban thet kali thmai ke barem dor hato kiti kini kinong sinchar ke jingi ki ba penpau baki her penher dor artengka kata petrol ban yarap upai ba kila perkhat baga jingle jungki ka dei tang ka jing syukoring upai ba ladang idei ka jela ka baduk kam don kam ban pho ban pheng ka tu secretariat ka jong phi ka ba phi shong kam man toy ba phin shong ka kali remdor ka ba de ki pholak shong da ka kali ka ba tat doru ka kam ga ya ladang idei ka jela ka baruspa nginum ya kran kini ki jing pulut phut ki ba ka sarkar ka dei ban sange shisndon lada ka sngo khya shisha ya ka jingkit ka jong pai ba nri upai ba lese ka ne kan de ka sin ka bagi pai ba kumba kalong kila sngo thu ba kata ka jinge kala kendu hadu khosiu namar shibun pat kiwe ki jingja ki ba perlong dei namar ka takaraw le singi iba ka sin ka baning kong ha ka jela me galya ba ka stang ban mi ka ta ka sur persha jong ki pai ba ha ba pen ki dor ya ka petrol ka jing pen ki dor ya ka petrol kam dei tang man ta ka sin ka dei bon sin tenrei iba ki pai ba jingi kilong ki pai ba ki bashon rei ngai ba kani ka jinglong jong ki pai ba hakini ki sngi ki bamata ka ai ka jingkermen ba kum ga jai men ri mata ni sedang ban sngo tho bat nga kwa ba ling ba kini ki jingja ki pai ba ken da pen shong nong rem ba ken da perkhat ba ya ka ei ka ba ki le nang ni shakmat kham tam e ha ka bai dei bangin jit e ki ta ki nomi khmat ki jingi ki ba kumnu ki ta ki nomi khmat jing ni de ban nang ban jit jadi ban pusan namar kanum don jingmut bangin ut bangin nam onda ngi hi ngile jit iki bakin shong hakabor bakin sinshare ni bat bangin ut ngin knyum persha iki lada manga ma phi hi hakapor bangi jit ngim jit da galinti ka badai hakapor bangi ngi kran men chwa persha ka bamsap don bon ki bong leila shano tingada kerpa nang ni smat to nginum ong shu leila shano ban rat ya ka bamsap ngin yeng rang ba manta ngin ye ong ngin hap ban ong katu kalabyang enough is enough kumbang ni ong hakaktin pareng ni de ban yeng rang ba ban kut jumut ban ye khon persha ya ka bamsap namar gini ki jing e ki bangi kendo kam dei tanga jing e do ginyong nya kali ki don shibun ki jing e ki bami ka daw ton rai baro ka dei namar ba kala jele e ki kam bamsap mendam dei tangki nongnya kali tangki try kali ki bahaban mi so ngili ki nong trei jong kawe ka tanat ka nong trei jong kawe ka tanat jong kawe ka bot kelanang mi skmat pan pan pau kin nong hikai kin haban mi skmat lanang mi
ki jing nakapor syakapor teka don kam namar kata kadau ya ki pat ba bangin sotho ba de halor kata kan nungrim ba mangiru ngi i bangi don kam ban wanra ya ka revolution lani ka complete change ba de gani ka ban wanra ya ka jingkala ba ka ban ipad ya ka jingkermen ya ki longden ki manden ki jungi hangni ngim i ba ka sarkar kan simkhia bat ka wing i ka jing bamla jong ka sarkar ban khang ya ka khai doyong tu kati doyong tu ka ba ka sarkar ka len na ka por sha ka por hendrei ka jing shisha ru kanang yai pau shi yai pau ba ki don pen ngolungo ba haka telang haka por telang ki trok kitab tarpar lada de haka liur le singila bonong mo ki kit ikimar ki yo ki ji mlong re ha ka por telang ki trok ki yat ki srok ba jungi bangi harengkat ki tarpar ki batap kita kide ki kam bean bat ki kam thok kam syukur jong kanika sarkar kataru klak wanra ka jingdu nong ka bakraw ya ka platangka jong ka sarkar